Voice of the People Party kan tarik ke lalingkot jahat pausau jingyalam jo Dr. Rusivan Shangpliang ubadai udukhat ke media cell ke Voice of the People Party kala ujor ejahar ke office rekam jong USP ke SKC Hills District halor ke wei jing tho Facebook halor ke jing kan tho ju nong yalam jong ka party uba adan mila basayamat ubadai ru MLA na nongkram constituency da ka wei ka kerteng ke ba ai kerteng VPP dan ka wei ka group lempung ki khon kari u Dr. Rusivan Shangpliang ulaong balada ki don kinu ki jing sngau ni ki jing kan tho kim dei pat ban penan kam da ki kentien khlam akor bakta amat yong ye ka jing em jongki lada ki breu ni ki nong yalam ki batri kam pat ba phide ban ya trailang om ban chu kan tho ye ki nakalian joka Voice of the People Party nilai wan sini po SP office ban ujor da ke FIR halor ko ka post ke belatho da ko ka account ju breu ne ka breu bai ka teng BPP den ba dia ka post ula pen seprang ka group ka ba khot ka lempung ki khon kari te kani ka post ka ba ula tho ka dipersya ya u MLA jokan kram constituency ba arden mila basemoi badai u presiden joka Voice of the People Party nakalian joka party ngilasim kya kan ka kam bangin saudai ban ai ka FIR namar boleh kajing thok nalong sebab palat bakalong kitien ki bakal makor ki bala penthok bia ya kalong renyang jong i am dei tangkata kelah tamat yong ru ya ka yeng kesem jong i ya ka konstituensi ya ka parti ya ka ri jong i berkowe teror kan ni layo ban wan ai team ta wala mi kendu ya ESP nomor kidon na deputy na kedingwan jong i presiden jong India ndeng layo ban ai CT bakla receive ru CT bat ni kermen bakin le ia yang berangkam banwat ini kibreu bakin pensistom ki kakum ka ai deru meno kata ka kene ke jingsa dia kene ke jingja kene ke pos kami haka khasau trik jom tau benai bat menin ka singi la don swai ke jing ka meeting ba mentang singi sawan kene ban ai ka FIR te ha ba yadi bakane nakalian jo ka parti ni kentu ki pajba ba la ta pidon kanu ke jing sengeu ba pidi ban kentho la kedai ki nam ikmat la de yano ru kim dai kim ban penungkam ki tieng baklam akor ba tak mat yong ya ki em joki nomor ba ki bri ki patai ki kam pat ba kila ban mi ikmat ban train ta jing pha la da pi bia nok tilang dai ba pin kentho ta rukom kam dai tena kalian jo ka parti ngi kentu ki pat ba panen nang ni ikmat ki di ban pikir rukom ban tho kum tu baru ya kalian jo ka tak pelit kat bos sorkar mo makin dapat kanya kan kum penungkam ki beri social media akin ki inti pemerintah amar ba hoi social media ka rap ki babun kiliang ban penpau ki ndrai ban kata pada ka personal life jong ki beri ane ban ketho ya bom dei ban jeler kan dei kum bat ni di ban long pikir kan pemerintah boleh sibun